UMP ke Shillong Ubadairu General Secretary ka VPP Dr. Ricky Ejes kon ula dawa ban penlong da ka jingpej benia quality audit ka balai luj ha ka bai David ke jinglong jingman jong ka surok NH6 kenang ban la ban ajing Kenya ke rukom pentrei torti bat ban penti kenaya ke rukom pentrei kam ka babut perking kat kum ki kendon kenang bakum kini ki jingja kin om jashu hadian habut. Ya kini ke jing dawa lapan pau daune UMP ha ka shithi shau menteri ka sarkar Pedang ubakhmi ya ka road transport and highways Nitin Jairam Gadkari ha ka kharwai trek leber mentau snem. Katkum ka shithi UMP ka Shillong ulaong ngakwa banwan ra sha ka jing tip jong phi ba ka jinglong jingman jong ka surok ba National Highway 6 ka badai kalenti ba kongsan ka ba punya so ya ka jilla Meghalaya bat kiwei ki jilla ka ba penbiang ya ka kam khai Pateng nalor kiwei pat ketup halor ke kam jengok kai perteh ha kathan. Ula ong ru bawat la ka ni ke projek ka long ka bakong san bha Henry ke jing pentri kam ya ka ni ke surok ka long ka bayat suki hadu kata bat ka ba kam snu kya ka long halor ka rukom pentri ka batorti. Haba jubab halor ki babun ki jing ujor ha ka bay dei ber ke jing pentri torti ya ka ni ke surok. Dr. Sengkon upente ba ulashania ha uwe unong pej ba unjurip ne pensisya ya ka jaka ban jurip benya ya ka jinglong jingman ha ka rukom pentrei. Ula benrap ru ba ka video jong ka jing ne jurip ya ka surok ba ha ka shnong kuliah ka penpau syai ba ka surok ka bala dep siang ka dei ka bala ban pit tang da ka khti ka ba penpau syai kedar ya ka jing trei torti ka jing pentrei kam bha ya ka kam bat ka jing pendon kam daki tiar ki bom bha daki contractor. Nalor kata ula ong ru bakum ke de karu kompentrei ka kta jur ya ke jinglong jingman bat ya ke jing ne slam jong ka surong kham tam e ha pedeng ki jing e ha ke jinglong ki jaka bat namar ke jinglong jingman jong ka suin bedeng kum taru na kaliang UMP ka Shillong ukun tujur ya menteri ka sarkar Pedang ba untuk lar lem mardor bat ban shimi ke sin jam beteng e ban penbej halor kini ki jing duna.